Perlu apa ia sesi simpat ngakot sumpah biang fi second ke YouTube channel ke first motivation. Ngakar men scam ba pidon hapring ke met ke pokok bertiap ha hakikam ki jam ke yang wara pring ki bahag ke pertai ke hiran ke pertai ke baro ngitip ke sepang ke jing sapriang ke jing jong COVID-19. Ngakar men scam ba fi berkai ngesam fi para ko pidon hapring ke met ke pokok bertiap ada ke jing smart ke jong play uban jerong ba juri ba sumari ngina ka posh ka por. Ti pelok ke pelong ya ban pelaj dan ban bu dan ban Quran hakani kapor kalong karon go ikpenta ka bang aku ban share but fi kalong ka story ka ba so tanat anu kata kata maka kalong ka pelung ya ka men sim so ya ka bang aku ban wan ram ban wan ra hakani kapor ban share lambat fi te pro bi sam mani fi go khana ba kani khana kalong ko chi kai hangi iwe pe we paro ki ba pet ba ki ba yu ya kani ka YouTube channel lembaga kani ka video te kai ka benta ka bang aku ban share fi long la don wi brio utau di beri uba ruspa lah untuk millionaires mau untuk beri ruspa tam la ba umjukan mau yo belai na kapor hakikam ki jam ki jing trejing ta uso ba ulong beri bet ba biang parok kiliang umdan kam yanuru nomor ulong beri basarong ubri bekerek ubri basngo bangala lot iki paro reh ka we kesni la ba ulama de ka we jing pang ha ka ba bon ki hospital hakata kajaka kata keri ke ba usamu la ba amla syu ban sumar nama kadon ke jingpang cancer la don ke jingpang cancer ba kat to kat ne ki ulcer po kamat ke ju kita ki organs ki ba ki tiar po kamat ju la ba ki da damage le batru ula sosi ula kuslai dekat ba kajinges ke ying kesem kalong kajing yang brio namar la ba ki doktor ki labur ki kat to kat ne ke teligi sini ni ki banai ba unem handrai ka sopla ka ba sopla barka ya ka jing em ka jungu ke belajar long ba ula yo ko khubor badan ka wi hospital ka bala ban aji rap ka bala ban ai ka jing ko jing kai wa ya ka jing pang ka ba u dor kum ta mar ula le ya ka hospital ba ula lap bang ta hospital ila la depan examen yu la depan le ki jinon kam nam ta kam jing pang ka jungu long ba kila haban le ya kata ka operation hadin ba le ka operation still kata ka mat ju ka bat ko perkiap ha hadin ka tu kani panai ulah haban ai kata ka air kata ka air artificial air mo ne la ngila balong kata ka oxygen balong kata ka oxygen ka baron kam ban ai u kalong shikenta ka poi hadu $25 lading yong $25 haka bisa India jongi lading convert haka bisa India kalau 6,000 tingkah shikenta long ba uni ubrio ulat don kumbakat to kan ne banai hospital bat kata ka jingsiu jo ne kata ka hospital ya ke ibu di ban siu long bakala rem hadu kata bat ndaulang ula light and ring men sim ula pet ki kmat hapring ka namar hapo hakapor ban le oxygen yu ne ban operation yu long unconscious kila injection kila dawai ba un yu thia khana bono mi osno kumba juliet mo te lo hari bolok den ula kli ka bel jo ka ba udi ban siu layat hui ke bel kata bel kala rem hadu kata ulah jauman ulah yam tiki doctors baro marki ubri beruspa ki bon ki gas ki bawan PU ki paralog ki paramajan ki baitri langsung ki bawan PU ki aimen sim u umri ban yam bolak loy dak ya mantanai kuslai ka bisa in saya rap mengira da phim la ban siuru ndai uni ubri beruspa ulong ba ngamdei bangayam nak benta ban siu ya ke bel kasuk yang aban sale rada dei kat no $4 kat no $1,000 it is very easy for me ban pay kata reke ke bang realize menta kalong ba shikenta kali air bagi ai ngan hospital haban sale hadu 6,000 tingkah ane $25 just imagine nadu badang khaya hadu kani khliman garing mensim amdan kam ban si watang tingkaru handre ngamnang par ban ai ngu yo belai ya ki baro ki bau blei ulale aka jing im jong ngalong kum ne ko mangalong menta de ke jing ba ka jong blei ke jing alam ka jing khu ka jong u ba kham tam ya kani kali air ka bangiring men siam barkani ka pelong u bo pai ka dor bo jau man bar kata ka por ulai ti la de bar ula pentemai la de bat man la ka singi man la ka mit nadu kata ka por bo blei ulale ki bargals ya ka jing im jong laong ba ula priang yo blei ka jing ko jong u bar ka pelok nga ong ni fi nga ye thu fi kini ndei mang kwa pa lap nyam ndei ka bang akwa pa ni thu fi ka long ba bon sing ni kum ki samla ha pa nga jing pule ka bang pule ha pa ki kam ki jam ki bangi tre ni ji duai yo blei bo blei un ai ni ya kata ka lawe ka pa ki kam ki jam ka jing pule ya ki paro ki bentang bo blei un khu ni bagi long brio man brio ha ka jing jongi hoi blei le siu blei lu mo
u pe ka donut jong ki priu u ai ki jing kwa jong fi mar u ong ye fi ran pi kwa pan te ngan sa ai pi han rei ngi bun sit kum ki priu ngi nang tang bangin expect something no blay in return pada ngim la bani ye de na kata kadau le se kala bande ka ni kadau bangim nang man ai ngu blay lor ki bo blay ran le ka jing im ka jong ngi ulai ngi ka met ke bokoi bakhia ulai ngi ki jing start ulai ngi ka spa ka pho ulai ngi jing don jing em paro ka jing jong ngi han rei ka ba so si ka long bangim nang ban ai ka buram sho blay ka jingu sho blay bat pelok ba ye jonga na preng jong phi ki don le se ki ba angnut ban pule ki ba angnut ban tre ban kata ki baran ka jing angnut ka thong nak da ka lawi ka ba ka jong phi ngan ong phi do I help play ai ka bor yala de ba phin pen thama ai ka bor hali ba phin yo e kata ka bor ba phin nang ban ai ngu yo play halor ki e baro khna ba ki jing khu khna ba ka e ka phi kwa ka jing jong phi ka ba hatam ba phila ban yo ba hang ta phin yo e ka jing kaman te perlok ba ye jonga ka ni ka bor ngaru mapiru barok ba pe pikwa ba nginyo ya ka e ka bangi angnur ka e ka bangi terang handrai ngimyo adu mene adu mantaru le se ka ne ka di ka problems ka ban ningkong na ka ban ningkong tam ba ngim nang man ai uble lo ai ngi la kerku ngi da tu dang red handrai ngi shukwa be uble kerku ngi able kerku ke e ka bangi di ban le ke e ka bangi di ban yo ngi di man na uble handrai kani ka story ka hikai ngi uni uri alais ba ngiri men sim nadu dang khai ni hadu menta ngiring mensim dah kali air kapa dan kamban siwa tang stingkaru ke ka banginan kamban le ai burom sho blai ai ke jingker khu yo blai bo blai unang la ban ker khu yang hi kam ki jam ki jing tre jing ta jong ki ti porlo ba ye kani kalong ka jing hikai yang ni bangin ai ngo yo blai habaro ki benta habaro ki lang khnang ba ka jing em ka jongi ngin mat ke jingker khu ki padap yang ker hai la kalong ka jing em shimat la kalong ka ying sam la habaro ki lang habaro ki benta ti pelok ye ku ble shibon ku ble jar ngo ya ke jingker shan jong fi nam ta ki pelok ba thamai so bha dan fi sham ba di ka video dan video ni ba phin kuran ben pau lamba jong di ka video ka ba nga share lamba jong di ka por so bha drop ya ki haki comment section but ar fi sham ba kalong balong badan kam nak ta ki pelok ba ye jong fi so ba share ka ni but ar fi ko ban message kinu ki video ki update ki ba thamai link ba ka di ka channel so bha press ya ka bell icon like press the bell icon ba film miss update but subscribe to kuble shibun kuble share jarmu stay tuned and bless god bless you all.